Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kadorbar Shnong Nongjrong East Khas Hills District. Kalapan binapat ba baka viewpoint Nongjrong bat kiway pat ki Jaka Jngohkai hak tiga Shnong kin Khanglut haman ke Sngi Blei kaban sedang nadu ubnai kelalingkot arjar arpuhenriu. Ya kejingwan ki Nongjrong an Khang no nadu ki miet Sngi sajan hadu ki miet Sngi Blei bat baro ki Jaka sa niki homestay kin Khanglut hak tiga Sngi. Kejingrai jong ke Shnong ban Khang ki Nongjrong hak Sngi Blei kadai namar ki Shnong ki don kam ya ke Sngi ban Shong Thai. Nangta kejing bom la syuk ban penbiang balabon palat ki beriau bawan. Nangta ki dukan ki Jaka sange kali bat ki weipat ki jingnon kam ye ki nongwan Jngohkai ki Khangdot hak Sngi Blei. Bat kejing Khang man katayo kan yarap ban penduna ye kejing kulmar bat ban penne ye kejing suk hak Shnong. Ka Shnong ka pan map ru na ki pat ba bayo kan ni karai jong ka Shnong kan penthot ye kejing temu jong ki banwan Jngohkai. Ka Shnong ka pentip ru ba kejing bun ki nongwan Jngohkai ki bawan hak juk kapor hak viewpoint ka penlong banduna hak jing penbiang kani ka bu jing e ki nong Shnong bat ki nong wan Jngohkai ru kumjo ban pen dikna ye jing penbet ka bayat bet janti nak benta baro ki nong wan Jngohkai ka Shnong kala pentip ru ba baro ki nong wan Jngohkai ki bakwa ban sa Nongjrong ki de ban buk lepa ye ki Jaka sa jongki kani kan yarap ban penne ye jing long renti bat pensuk nak benta ki nong wan sa bat ki nong Shnong la ban buk dak bapet lingba ka Google Maps ye ki homestay.